Himen kepara bayit ha utrai Jesus Christ. Mindakas ni ke jimpuson halor ke tinu bale kalong halor ka jinkordor but ka saindur jongo bale halor manlaki yingasem. Kaktinu bale ka kadau hangi ba uble udon ka jimmut ka bakam kerpang nagabenda manlaki longïing longsem. Manlaki longïing longsem kadon haka dohnud jongobale. Naka jingsle ka dohnud jongobale. Naka jingid bapalat ubale ulatau ya ubriyu bad kabriyu. Bad ulakwa babaro kinialong kawe kiniatali haki ingasem. Namar kalam ke ingasem kalam ke jingatali upa bat ke kemi ke ingasem kanum roy ke jait benrio kanum roy lada ngi yo iya ke jimbun paid haka parte menda kade namar ke saindur jongo bale haba way uburyo bat kaway ka buryo kila yarai banyalong kaway hakaba kaletlut ya ke jingya per kabadon hapadeng jongi ujisu ukod uwearing lemba ka gospel bangide ban penne but kindiu ya ka jingid haka jingem jongi katshaba omdon ka jingid ubale katshaba omdon ka jinglong ubale handa kadon ka jingjot handa kadon ka jingya pai handa kadon ka jingya kajia handa kadon ka jingya per jimmot born sin ladang ipe saudong jongi nios ngo shapangi kana jongi inga sem kila jot nios ngo shapangi buryu ki ba shongklim nios ngo shapangi kun ki ba kalalong ki kun sweat nios ngo shapangi longome longopa ki ino ye ki kun nagabinda ka jingsno ba jonga parte nios ngo shapangi inga sem kila jaburom namar kila kalet yakane ka saindur jongo bale haka jingim chunky tengide ban longi bas ngo barabor habangi puson shapangi inga sem namar ngi baro ngi don haka jingmod kabakerpang jongo bale haba piki longomi longopa pi puson shapangi inga sem pide ban ngokumen namar bale pilong ki bayir jongo bale namar uble ukod uwer ya manla paiwe piki longomi longopa banyatreilang bat ka saindur jongo bale ban pinroy ya kaparte nagataka daw ko himmen ko para habangila yusno naka kitab Genesis kumno uble ula angnod kumno uble ula trang kumno uble ula mudur ban taw ya ubriyo kumno ubule ule yo I yaka jingsno marwe jongu ubule upe yaka jinglong jongi ive pa ive ubule uyo I lord yaka jingso si jongi ubule uyo I ju lord yaka jimpar ka jongi ubule uyo I lord yaka lawe jongi haba ubule ula pe dia u adam ula yo I ba udang marwe ubule shwa ba u adam ula snow ba udang marwe manobala yo I ningkong yaka jinglong marwe jongu manoba yo I ningkong yaka jingkwa jongu hapo jongu bade ubule shwa bangin snow kano ka jing snow ko himmen ko paraken mau ubule ula yo I lupa yaka jingkwa jongi ubule yo I lupa yaka jimpar kha jongi ublayo I lupa yaka jing don kam jongi tangka wengi don kam bandon ka mensiam banyatreilang badu blei tangkanengi don kam haka jingim jongi ban teya ki ingasem ban penbaya ki ingasem kongu ya ublei yai ringkat badu badma upat un penbiang nadong shadong kabangi don kam haka jingim jongi kane kalanga kubor kabangi dang yusno naka Genesis naka bastang jonga parte uble ula annud palad ula saindur ya ki ingasem haba pi ki bas ngap yenga pideben sngobuto
ba ka boru Blei ka trekam man ka por ha ka jingim jompi ka jingdon Blei ka don ha malla ki ingasem habang ngim snovutu ya kane ka jingdon Blei ha ka jingim jongi ha ki ingasem jongi ngipin kalat na ka jingido Blei kumba ujisu ong Blei ula saindur ba ushinrang bat kende kide mallong kawai bat kane kade ka jinku ajong Blei henre lada uno uburiyo kano kaburiyo balong ka daw ban penkalat ya kane ka saindur jong Blei kaya ka ban sajya ha ka dohnud jong Blei ngi pensausi ya Blei man ki jimpalai tengah namar kano ka daw ka pensausi palat ya Blei ban ya kita ki beriu arngot bonsin ngiyos no siapang ki jimpalai tengah kamdam lele hakane ka por hakane ka jukka ba menta bon ki shikurim kirai ban ya pelai tengah namar kim ya dejimot namar ba kim shem ka jingid batikana jongo Blei ha ka jingim chonki henre pide ban sautu shisin la penkantang ya ka jingid jompi da ka sacrament pimdeshu arngod pilong kawai namar piwanrong ha kane ka jinglong kabayar jongo Blei kabakendup yangi banlong ki kon jongo Blei bad ki manla ki ingasem balate bala pinwan dur namar kane ka jutang jong ka jingid ha kaba uwe shinrang bad ka uwe ka kende kelate kabamot ka jingim jongki kalong ka jingid Blei ka ingasem jongki ka janai bad ka penjanai da kane ka jingid jong ka baneng shisin la penjanai da ka jingid jongo Blei ngimla shu ban katha ya ka burom jongo Blei shisin bang yopdiang ya ka sacrament jingante korem kayinga sen kamde shu jompi kayinga sen kan kallalong ka jongo Blei ladangi kata ya kata ka burom bat ka jingid bat ka jingkoi jongo Blei namar kano ka daw barit kabami ha ka dohnud ha ka mensiam jongi ka kata shisondon ya ka burom jongo Blei nakata ka daw naka shiti jo shiti sha ki Hebrew ngiyos ngo ujisu ula wanra ya ka burom ha kane ka parte haba ula pendrit yalade ha ka jinglong uburiyo haba ula shim ya ka dur ka dar jong uburiyo ban shongsa batngi ula pinpo yalade kampo ban ya ki angel ban penjanai ya ka jingim jogi buriyo Blei udon tang kawe ka jingkwa halor ka parte kalong kane ban penjanai ya ka jingim buriyo bad kumno Blei penjanai ka jingim buriyo kade lemba ki ingasem namar lada omdon ki ingasem omdon kon lada omdon ki ingasem badap daga jingsuk omdon ka dur ka daru Blei ngin kallalong dujok pinban haba omdon jingid haba omdon jingkoit haba omdon jingyateli haba omdon ka mensiam banyam map ngi pelong ya ki ingasem kumno pat ngi pelong ki ingasem kum dujok kalas kan stang banya sirim bat ka dujok haba don bon ki jinghuri hura ha ki ingasem ngi pinsnio dur ya ki ingasem ngi pinsnio dur ya ka beneng ngi pinsnio dur ya ka sain dur jongo Blei ngi pinja klia pinban ya ka jingkuit ka ba Blei ulabu ha ka dohnud ha ka mensiam jom man paiwe ki balong ka da kodjom ka ingasem ka ba mod ki kemi ki pa rengkat bat ki kon ngiyos ngoro na ka gospel ngidon ro ki kon ki long ki so jong ka jingido Blei ka ba pinwan dur hangi namar ka jingid Blei ka roy hapo uwe uburiyo kawe ka buriyo lada klam roy kane ka jingid hapo jongi kin perkat yalade ki kwan yalade kata ka jingkwan yalade shimet
ka jingkwan yalade shimet ka kan kalalong ka jing auria but ka jimbrai pinpan Henry ka jingkwa jongu bole haba kastang ban trekam kata ka jinglong jongki kan kalalong ka jingid ka bajanai but ha kata ka jingid ki kimi ki pa ki pidiang ye ki kon haba don jingid bole ki kimi ki pa ki shikurim ki kindai ye ki kon Nagataka daw minda ladangi peit habon ki new generation ki ingasem Ngiong new generation ingasem kim treshu banya trelang badu bele kumpa kikimi ki patmen kilaya trelang badu bele haki new generation ingasem kikwan yalade kikwan pizza kikwan comfort kikwan yaka pleasure yaka jing snowba kikwan yaka jing light luit haba la sas sha sen shar da kum kini ke jinglong kaya ka bak jia ki kinyot yaka saindur jongo bale ki kentai yaka saindur jongo bale ki kentai yaki kon bad ki snow ki kwa snow light luit ki benchet yaki kamaram shashilian ujisu lele kumno ula shashitom ban jingtiengburom ya man pa iway ban job haka jingim jongi ban longi bayo burom na ubale ngide ban yai lempa ka jing shashitom haba uppa bat ka kami kiya menjur ban yai lemba ka jing shashitom warla da ki don ki jingduk ki daw jonga jingduk babun jai ki kermen ki shania ki aiti tilli tillan ha ubale da ka ba kermen ya ubale ula jid ya ubale ubala penkantang unang ruban peit ya ka jingdon kam jongki ingasem hangda ka bor ubale kan trekam hangda ka burom ubale kan man hiar bad lemba ka jing shashitam ubale un jingtiengburom mallaki ingasem Nagataka daw ko himen ko para habangi puson halor ki ingasem ngidi ben soto kadelemba ka jingkongu kadelemba ka jingai tilud iveya pat hakane ka saindur jongo bale ngi jingtiengburom obale man ki ingasem kideben jingtiengburom ya obale man ki ingasem badeben treshitom ban penne ya ka burom obale hakata ki ingasem ka burom obale kan roisted habangi don ki kun haba don ki kun ki ba shashkor ya ka sur jongo bale haba itu haba snautu haba ki snautu ya ka sur jongo bale kumno kila ban snautu ya ka sur jongo bale kade lemba kimi ki pa ki ba riu bale lemba ki kimi ki pa ki ba kuid ha ka mensiem lemba kimi ki pa ki ba ya trelang bado bale what happened ki jingshitam babun jai hangda ubale un jingtiengburom Badu Jisu kran shai kadan ngimde bandon kano kadaw ban jingtiengburom iau. Ngimde bandon kano kadaw ban pensausi ya ubale. Ngimde ban sha kino ki jimlin basiniyo ban rung haki ingasem jongi balong kadaw ban pelai tengah. Ngide ban wad barobor ya kidaw ba penyeso yangi. Ngimde ben wad yakidaw ba pinkalad yangi ngimde ben wad yakidaw ba pinchot yangi henre ngide ben wad yakidaw ba te yangi te biang yangi rengkat badu jisu rengkat bat kamet ba mayan jongu kris kalong ro ka balang mallaki ingasem kadon ka jingket kili ha ka balang man laki ingasem kadon ka jingkit kli ha ke dekot sha ka dekot bamayan jongo kris namar manga ban mapi ngilong gi dekot jong ka met bamayan jongo kris habangi ngi wat kano ka lindi kendriang kaba pinwad yangi ya ka jingsno ba jong ka perte ngi pentingit ya ka met bamayan jongo kris Piki kimiki pa, piki longo pa, piki kon samla, pide ben kitkali ya kaneka kamera, pidon ka jingkit kli kabakia halo jumpi, pidon ka linkor kabakia halo jumpi, ban ba
rengkat badu Jesu. Habapi ba ya ke lingkor rengkat badu Jesu ke lingkor jambi kan kerlalam ke besting bad basuk. Habapi ba ya ke lingkor kelam ke jingkongo u Jesu. Kelam ke jingaiti ha u Jesu ke lingkor jambi kan kerlalam ke bakiatam ha ke jingem jambi. Ai ba u Jesu unang kerko yapi. U Jesu unang shimdi pura yapi. U Jesu unang penkantang yapi. U Jesu unang pensle yapi. Ba pelong shisha ki kun ba seizo ha ka jingem jampi ko himmen ko para tongin duai ha ka ne ka por da ka bas ngongo ya u Jesu naga binda ki ingasem ni duai naga binda ka jimpar sa jung men siam ba koi ha ka jingem jangi ni duai naga binda ka jimpen sle jung men siam ba koi halor ki ingasem jangi ni nang ngongo ya u Jesu naga binda ki ba yid ba toin jangi pi ki kimi ki pa pi snap yanga snongo nagabenda upa snongo nagabenda ka kami snongo nagabenda ki kon balaka lemba ka jingya trelang jambi piru pilom batte ya ka bening lemba ka jingsha shitom jambi lada don kano ka jingvit ha ka jingem jambi pi ki bas ngap yanga aiti hau Jesu ya kita ki jingtut ya kita ki jing sosi ya kita ki daw jang ka jingchot kramba u Jesu ula bante biang yapi sashasin halor jangu halor ka met bamayan jangu kanamba ka yinga sem jampi kalong kum ka yinga sem han Nazareth badap da ka jingid u Blei ko Jesu beid karku kardo yangi baro ki basngap ya ka tino Blei ki ba pinbriang ya ka tino Blei ki ba shimkia ya ka tino Blei ha ka jingim janki baro ki ba duai ha ka ne ka kelipman kinangyo ya ka jingarku halo jangki ba baro ki ingasem kin kalalong ki ingasem ki bakuit ha ka jingem jangki ha ki ingasem jangki ha ki kamgi jam jangki enyaro ya utrai Jesus Christ